Kinoyalam ka Confederation of Riboy People Central Zone haga khalai tereng unai lor ahaja RPR kila Ther ting e Halor ka Bym Treh Kynduh Sengbhalang Deputy Commissioner ka Riboy District naga benda banyakran Halor ki jing e bamat ki paj ba ka district bar kila pen paru ba kane ka dei ka Bym khen snap e ka kinhun Sengbhalang kane ka jing kan tha ka Corp ka long hadian bo DC shimla tre banyakan do e kinoyalam jo ka seng banyakran Halor ka jingle Jingtorti ka Kompani Jio kabla shuti Kynduh ban tap e ki wire fiber hak shinong merdan mauteri kabla wanra e ki jingtua jong ka surok bar kumjuru bu jing e ka lit ka wan jong paj ba ka te ka than Namar menmit menyong menta sibu ngipang sistem ro ngimyo leisu la kanu galang toy tengila susah sistem la susah jenja tengila sulong suleisim dawai kamtiu inu jan ro telong kamyahap ra bangi Kynduh ya kata ka jingpang kebu shit lane kano ka jing ia bangi shit lane pangkpo kamtiu ken te kata hui ngi Kynduh sibon kita ka jing sistem telang dang iwan ro da ka kejan ki konrit ro ngimnot syu ban lei ban wan wadayi kita men ro dalak mit ro mnot syu ban lei ban wan la kanu galang toy namar bala yo septi yo hap senu shatlo hagani ka jingle ujor lalam khamat do samla shining star kintala president usamla morris lingdo secretary bad uba marcus makri hak bakila yo pat banyakan do ya ka additional deputy commissioner ka kong balak kintiu rani ini kaseng confusion of people we want hane bane Kynduh ya DC andai ka pusnolungo ini kaseng babale DC umla men ya Kynduh bat ngi kaseng upha saka additional DC andai kai ka problem ka ba berfat kadai bang hap ni kan bat DC kabar balor ni kadai mo ni snolungo nakne jingi ba Treh Kynduh ba hapungiwan hane ngi plan yang kai problem ka ba jinjar haga kya kason jong ba sa apot hem riboy dai nakne jingi kaseng ni dasngo diam sim sikidai Halor ka jingla jong DC bat ni program hiru ya ka Jio company badai ka Reliance muama ni program ka jingla Jingtorti jongka ya ka surok ni lapha ya ka kubor la shimnaim ta hendre hadum taru kimpan le ya ka surok keba nagale jingi ngila complain saga Kompani Jio Halor ka jinge ka kya son jongo no sunong arsnong bahap ka merdon nomher ka makrut baka usau utara lain nagale jingi kaseng ni dawajur naga now DC bodai benfano merdor bun baga Kompani Jio kan pentrei no merdor itu ka surok lada kamla pentrei merdor itu ka surok nagale jingi kaseng nginai por tang stio lada kim ngimperi bagi menteri nagale jingi kaseng isle ya ka berukam da senjam jong kaseng